Nga sngew ïa kane ka sngi na ka jingpule ba nyngkong na ka kitab Ïong ki Syiem. Ka kitab ba nyngkong Ïong ki Syiem, ka lynnong 19. Ka dkhot ter ter, wa hikai ïa i naduh ka 9 ter ter. Bad jinghikai ïa i toh shaphang Elijah. Elijah toh uwi na ki 4 ngut ki prophet wa khraw. Bad u Elijah leh u bru wa da khuid sha bneng met bad mynsiem khlem khlad ka mynsiem ha kane ka khyndew ha pyrthei. Uwi na ki lai ngut wa da shah shim noh sha bneng met bad mynsiem toh u Elijah. Kane ka sngi sngew ïa u Elijah da ong u Blai ïa u, dih lai ïeng ha uta u lum. Tang sngew ïa ka sur ïong u Blai. U lum Horeb. Ong u Blai ïa u, ïeng Elijah, lai sha u lum Horeb. Tang sngew ïa ka sur ïong u Blai. Mynta lai u Elijah sha uta u lum. Hynrei u sngew ïa ka sur ïong u Blai, em pynban na ka lyer long ka lyer ngit ko pasut. Hynrei ym sngew de u ïa ka sur ïong u Blai. Nguh dem pynban, tap pynban ka khlieh da ka khmat u da ka khat ïong u. Ba u teng da ka lyer ïong u ngit. Blai em u teng. Nangta ïa u jooh ïa uta u lum ka wi ka por hi, ka wi ka kynta, wan pynban da jumai. Wa jooh i shini ki khmih ïong i, ta dua malu malang. Wa jooh ong ki waheh, u khmih, u khmih rah slap. Lane u khmih rang slap. Namte u khmih ïong i shini. Kam em iwa teng la. Kam jooh ha ka por Elijah, em u jumai, u jur, khmih u jur ba. U Blai, mem chem u Blai ïa te por. Ym sngew ka sur ïong u Blai, ha uta u khmih la. Sa ka bynta ka wan leh la sngew ïa i ka jinghikai ïong Elijah, kam da ong da u Elijah, sngew wa em ka ding, ka ding wa kop, ka ding wa tyrang, kam ka por tlang bam ka ding ki lum ki pdeng ïong i, ki ding ki kseh ïong i shah bam ka ding, ding wa jur ba, ngai Blai, mem ha ka ding la. Ym sngew u Elijah u Blai. Khadduh khadwai, hei wan phi sngew u Elijah ïa u Blai, ong man phi. Ka lyer ïong lem em, u jumai lem em, ha ka ding bah ding sang lem em, hei wan sngew u Elijah u Blai. Sngew u, tang hei wan por. Ha ka jingjar jar, ha ka jingjai jai, ha kata ka uta u lum Horeb, ha ka jingjai jai ïong ka lyer. Hei te sngew u Elijah ïa ka sur ïong u Blai. Te pai ruh ngeit baroh, khamtam ïa i ki da man pa man bei ki da heh. Im sngew ïa ka sur ïong u Blai sha lum sha them, sha rud wah bah, mynriang ne myntang ne kupli. Im sngew ïa sha te. Ym sngew ïa ka sur ïong u Blai u jumai. Katba ka bai leh, Blai ka bai ïarap ïarap man la ki khmih. Ïoh por ïa u kyrchon to ym sngew nguh ïa u Blai na. Man la ki khmih bir bir da kyrchon ki tong dia kyrteng Kpa Khun Mynsiem Bakhuid. Ïoh por ïa u duwai kam tu man la ki khmih. Wan lai phi. Tang phet lem dep phi. Wan phet phi lem tip. To kai ka mih la ïung tharot tharot ïa phet. Kata ri ma ki khmih di ïung mane. Plang no mih phi jalai. Ba ïa sa lei ngut ne ini. U dikon pada wana. Ïa waroh mih phi jalai tip se wan. Sa madan football sita. Wa ki khmih. Lada ki khmih da ong to phi khai san khai san rak ïong eh. Tang phet leh phi. Ni bai tai daw, ym chem ïa u Blai ïa u khmih. Ni ba ïoh por pyrkhat shaphang Blai, da u jut hi. La em da ka ding leh, da u jut hi. La em da ka khmih leh, da u jut hi. La em da ka lyer ïong lyer ngin leh, da u lire hi, tip shuwa u lire hi. Hynrei ïoh por leh dang dei na, bad u ong Blai Kynrad, ïarap ïa nga. Ym sngew ïa u Blai. Mana ki khmih ym sngew. Mana ki lyer ïong lyer ngin ym sngew, dang lut. Mana ki da ka ing da ka ding ka theh, nud jan sa khloo sa kdam. Mar sendang ka ding. Jut. Rai tin weh Blai. To ïong i ri shi khmat. To tip i katto. Wa ha u lum ïong U Trai. Wa man u lum Horeb. Ha ka bynta ïong i ha u lum ïong U Trai bad heini. Ini ïung mane. Naba tu ini belum ïung mane. Lapangap, eh? La Lakon. Hat Lakon. Ïoh shen phi ïoh Blai ko para bangeit Lapangap. Ha ini ha Hat Lakon. Ini ba em ba ïung mane. Ha ka jingjai jai ïong ka lyer. Ha kane ka lyer ne ka pang. Wa bud phi ni ha ïung mane. Jai jai. Ma i ki da full volume suat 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 suat. Na bun ko khmih chidrong. Nga pawang da ka lyer. Ai ka i ki ka ni ka pang jai jai less volume jai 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 jai. Sa suk ai chong ini. Jai jai. Ini jem ïa U Blai. Jem ïa eriong erit. Jem ïa ka ding ko sdang. Jem ïa U Blai ha ka Ei, ka lyer. Kane bai te daw, jem ïa U Blai ha ka jingjai jai. Elijah u ong, nga jem ïa U Blai ha ka jingjai jai, hajrong ka lum Horeb. Te daw. Lada lang ha ka mynsiem ka dohnud yong i, jem ïa U Blai. Lada chrai dong bitar i kam ka eriong erit, jem ïa U Blai. Ngam ju shim ka rai, hawa bitar, hawa man eriong erit ka jingim, hawa man ju chrai, hawa bitar kam khui, hawa man leh sdang ka met ka phad, jingmut ka pyrkhat jadei kam ka ding. Mo shim rai ka dei ko. Bun ki scientist, bun ki ruh pyrkhat philosopher, leh ka jinghikai ong, ngam ju shim ka rai hawa chrai. Leh bun ki longyung longsem yong i wa ïapra, hapyrdi u pa wa ka bei, to wa shim phi ka rai por wa ïa chrai. Hapyrkut yong phi, dei yut pho, lada beh chonda. Hapyrkut ka jingkut yong phi, dei yut mi, lada beh chonda. Te ka jingkut, wa ïa chrai. Hoi kam de? Hoi. Hoi de daw por ka eriong erit, man ban wa jai jai. U sñiaw phi ka sur yong U Blai wa ong, mo ïa beh kurim, la u chynrang ne ka kynthai. Man em ka jingjai jai, ayu ngasep. Te daw ham ju shim ka rai, por wa ïa chrai, rai shim ka rai, man jai jai. Hawa jai jai phi, bai shim rai de, Blai wa rai, ka jingshai yong phi. Haduh Elijah shem ïa U Blai, ha ka jingjai jai yong ka Mari. I le man ju jai jai. Ha u lum yong U Trai, ha ini, haba hawa em ki mane yong i, hei te ïa shem phi ïa U Trai, ha ka jingjai jai. Ham ju pep ïong mane. Ham ju lai shalom jepdeng tuan mane. Moi, ha ka jingblai. Mynshuwa ki nongtong dohkha, li khwei ki, bad U Blai khut ki na ka thaw khwei, ale, bud ïa nga, ei ka jar yong phi, ei ka dohkha yong phi, ei ka leng yong phi, bud ïa nga, ei ka skhet ki apostol, ka bud ki U Khrist, bad ïoh ki ïa ka bainong yong ka jingsuk, ba bud ki U Trai. To sar i kane ni, na ka jingbud ïa U Trai, na ka jingïoh baptisma ïung mane, na ka jingpyndep ïa ki hynñiew tylli ki sakramen ïung mane, ei pynban ïa U Trai da kawa lai khwei, na ïung mane sha li khwei. Hoi ngam de, em ba em pu em buh kine ki malik ka sngi li khwei ha ka sngi U Blai. Ka sngi khwei da ka pisa ka tyngka, ka sngi khwei da ka prize ka biskit, ha ka sngi U Blai pu em buh ki. Nusar ki ong i ma buh ha ka sngi U Blai leh, ei ki ïung mane, lai ki chik eriong erit ka li khwei, tip chi wan em twai heh, chi tei heh. Husiar. Ki apostol na ka jingkhwei dohkha, sha ka jingbud ïa U Khrist. I na ka jingbud ïa U Khrist, sha ka lai un nan na ka sngi U Blai. Hoi kam de? Hoi. Wei chem kumi shalom jepdeng. Ïa yut biang chi mane. Wei chem ka eriong erit i cha klo cha ka jam pat dei se. Ïa phet chi mane. Na dir ka ko. Bai te daw husiar. Ka jingchem yong u Elijah ne ka sngi, pynkynmaw ka ïa uwi pa kawi, hato ha ka jingjai jai ka mynsiem ka dohnud yong i, ha ïung mane, ha i te chem ïa ka sur yong U Trai, wa klam ïa i, uwi pa kawi. To. Kane ka jingpure wa ar sñiaw i na ka shithi yong Paulus apostol sha ki Khristan wa shong wa sah ha Rom. Leh boi Paulus apostol u ong ngan jin da la kwah ban long uba la shah tim na ka bynta u Khrist lada ka long ka lad ban ïarap ïa phi ki Khristan ban skhem ka jingngeit. Ïa phi. Haduh katte kloi Paulus apostol u klam ïa ki Khristan ba shong ba sah ha Rom. Ba da dep u ïalap ïa ki, da pdiang ki ïa ka baptisma, da ban ki ki Khristan nongbud u Khrist, hynrei im kulmar biang ki kam ki Jentil. Im kulmar biang ki ha ka bam ka dih ka buaid ka tanglang. Shet ki shisngi shisngi, bam ki shi ïaw shi ïaw. Kitu kiwa sñiaw da kdang ki da poi da dang, kali prai ki shalait, wan ki da bam biang sa shisien, kam kata ka jinglong jong ki nong Rom ha ka por barim. Ha ka spah snem ba nyngkong, hadien wa la ïalap ki apostol kam u Paulus sha Rom. Snem 23, 24 ter ter. Kam kata ka jingshem. Te da ong Paulus, ki sien ba da bud ïa u Khrist, kylla ko mut. Ham bam ham dih buaid tanglang de. Ha ka sngi ïaw leh em burom leh em akor. Ko bam doh khleh sha ïaw bam ka biang. Hynrei mo bam dih, lada bam dih ruh 500 samen ha ïung thylli. Kata mo. Em ko bam doh khleh haduh 500. Ha ïaw. Hynrei sha ïung mrah ka tang shi tkut leh. Em bai te daw kata bakla juh. Hynrei thied ka doh khleh biang ngi, haduh 100 rah sha ïung, na ka bynta ïa bam lang phi, wa ki khon, wa pa ki khon, wa ki khon ki kti, wa ki pyrsa kurim shynrang wa kynthai. Kata ka nongrim ka jingmaya jong U Blai, nyngkong jingmaya para bru ha kawa ar. Paulus apostol ong u, lada ym ye de phi kylla ko mut, nga kloi u man wa shah tim shah riah, tang na ka bynta jong phi ïoh phi kylla ko mut. Hynrei lada man phi kiwa hok kiwa bha kiwa miat, nga lem em kam shah tim shah khlaw ha ki bru. Hynrei man pynban jingkyrkhu kyrdoh da ka jingim Paulus apostol, wa sneng wa kdew ïa ki Khristan wa shong wa sah ha Rom, ba u to kapten jong 100 ngut ki sipai wa shong wa sah ha Jerusalem jong ka Rom. Kane bai te daw da ka jingïalap jong u kam uwei u bru wa paw khmat, ki paidbah ïa sñiaw ki, lane ap ki, lane bud ki ka jinghikai jong Paulus apostol. Te i leh sñiawbha shah pynshah ki skur jong phi, phi kweng ki skur, khnang wa tau sñiaw phi, wa wat i ki phadar, ki sister, ki brother, ki dikon, ki head catechist, i kloi shah tim leh, na ka bynta ka jingkloi jong phi, u kylla wa mut. Hynrei lada kylla wa mut shuwa phi, i man shuwa ïoh burom ban bai ha khmat U Blai bad ha khmat ki bru, ba u klam ïa ka hok bad ka jingsakhiat. Te i wa kane ka jinghikai Paulus ïa ki nong Rom, u man ka leh ha i uwei pa uwei, ba nyngkong kiwa shaniah ha U Blai, u leh ka pap ka ner, ko ar ne kiwa maya para bru, kiwa shaniah para bru, nang ïoh phuh phin ka long bru man bru jong i. Bynta kawa khatduh ne ka sngi sñiaw i na ka gospel katkam u Mathaios ka lynnong kawa 14. Wa i ka jinghikai ko sñiaw kane. Ko Trai, to hukum ïa nga ba ngan wan sha me. Abi, ïa u ong tei ktien. Tawang da phi. Sñiaw ba briew dikon baran jam ba briew. Ko Trai, to hukum ïa nga ba ngan wan sha me. Heipor wa da khih da riam da ngit. Heipor wa da pyrdi sñiaw ba. Heipor wa da lai ïa ngai por 11, 12 baje sñiaw. Lai ba ki pyrngai. Ka dei te por ïoh ki apostol shong ïa ka leng, em wa lai saki da ka kjat halor ha jrong ka um. To ong ki, are la shiteng sñiaw, pyrdi sñiaw kamni, kynta kawa soo ïa ka por miet. Pyrdi sñiaw, da lai ki ksuid ki khrei ki rngai, da i jooh teng u lai sñiaw, da lai sñiaw da buh ïa ka jingpruid ïa ka leh, wa em kaba khor itu teng ki ksuid. Khamtam i khon buh. Ïoh ïoh ki nongkyndong dei ki da ka jingpruid ha ki jingpri ïong khon buh wa em kaba khor itu. Ïoh kiwa em la kiwa thep dur sun na pla, wa lai ki shi pyrdi sñiaw, sa khloo ki jam ne cha shnong sha thaw. To ong ki, ka por shiteng sñiaw, to ka por wa lai wa wan ki rngai. Ki apostol leh shong ki ha leng, ki ka leng, ïoh kiwa wan wa lai di kjat, ha U Jisu ym em shuh ruh ki, lai di kjat ha jrong ka um, na ka bynta U Jisu u man u lai. O ïa u lai ha jrong ka lyer, ïa u lai ha jrong ka haw haw, ïa u lai ha jrong ka um. Bun ki briew leh ba ïoh lai ka um katni, ha ju ïoh ba ki sports, ba ki Olympic, ka jingïeng pa, ka jingpynïoh design da ka jingwa. Start ha u ïeng pa ka duriaw, lane ha ka khwai. Nang ïoh suk ïa ki jingïeng kam ki dakha ki briew. Kam ki dakha thik ïa ki pula di klik po ki dak ki jrong ïa ki design mo bun bun jait la ha ki sports. Kata da ïoh ki ïoh ki ha ki mobile. Ni bai te daw nga da lade da mad ha ka duriaw Mediterranean Sea ha Anzio, Italy, shabar na ka Rome ha ka duriaw Mediterranean Sea. Wei Padar na poh Sudan. Uni kro wa yong ba ka sni do le men ya chna pa yo wa de por sni. Hynrei ong ruh nga, Padar Simeon, come we'll go and swim in the sea. Ani kena. Nga tang kum po khap le no la. Kat shi duriaw Mediterranean Sea ko ïeng lu ba, ko pynlok ba. Hynrei ra ba man. Ra nga shi liang kti. U heh u jrong ba u bru, ba tui u Padar, u James Silka, na poh Sudan. Ra ïa nga duriaw Mediterranean Sea, shi liang kti, te lai bin lai. Lai pat da tympong um lai jai ne, kita da ki tara uma. Terus nyam teng ba nang luar sedang hajan khadang. Kat shibit da poi shi pyrdi, jai jai ba ka duriaw ka ïa shi pyrdi. Kat u kat u inde nam chna khadang le kat. Kat understand kat. Kat shi wan lah u bru sa lai ke Sudan, Afrika. Ngan teng ba. Dang ong ni u, eh, Father. Sñiaw ba, dong dong nga da lah mesti penting. Kamu, don't worry, don't be afraid, Father. I know how to swim. Kamu. Mynta da ong nga, me wa tip te biang ra ma, tang nga wa tip ban. Di ma di mung ban kini ke duriaw te. Wa kien da te chawan, kan la. Ba te daw, ya dong mu, te poi biang cha rengkem. Sñiaw suk mynsiem. Bun ki ïa lai ha duriaw, ha um. Jisu ha jrong um lai u. Mane ïa u Petrus, ïa ki apostol ong ki ka rngai. Ma dei sngi te u ong ki ka rngai ne, ym ong ki. Ma to dei ne te ong ki ka rngai. I bynta pynman rngai, pynman rngai ha ka dei ka dur. Lem ko lai shalom sha pdeng ong ki ka rngai. Ïoh ki wa ki i wet ka dei ka dur. Chi mi da wai ka dung i. Am pia ka bai ka dei ka dur. Ong ka rngai. Na Jisu le ong ki apostol, ka rngai, u lai sha ki. Ka pia do lai ki miet, ïa mi ka rngai. Bun kon kynro kynrot wa lai ki bi, di siaw shalom sha pdeng, em rngai, em lai. Dei ki pa da kwah ki thiah ki ha ïung. Ru ñiaw pa da dei da hoi ko ïung. Thiah sha ïung, nang lai ki bru, nang sngai, ru ti ka jingkeng. Nto dei u lai ki 12 baje, 1 baje, ki por u lai ka rngai. Ka dei khur ko ti than. Bai te daw sir. Ru sbiar ka lai me, lai ïung. Mohol. Thiah ha ïung dang che, kynro ki khyllot. Ki pa ki bei kamjooh. Ki man pa leh sñiaw ba, la sah sha bri leh sah ha lum trep ïong phi. Re moi sha lum sha pdeng, klo sha kjam. Pada i kha por stem. Tong. Adei ka rngai. Teng ki. Re Jisu ka mon ong ïa ki. Ko apostol wat teng, dei ma nga, wat teng. U Petrus kani u shlur ong ko Kynrad, lada to me hukum ïa nga ïa u lai sha me ha jrong um. Tang Jisu, ale wan. Au suba. Ale Petrus wan. U Petrus le ai jing pu em ar ka te u ka ba du na ka leng lai u jrong um shipor. Mana poi slet u mana dang phluk na. Te ka rnget biang u te u pa jrong um biang lai. Sñiaw ba Jisu ïarap ïa nga. Ong em ong kti sñiaw ba. Ong ban. Jisu ïarap ïa nga. Phi dei por wa ong phi, ka Jisu tang shisien la ka ta ïong phi, ko wa em 10 snem, 15 snem, 20 snem, 30, 40, 50, 60, nga 70, phi da bun ne ko 80 ini. Dei em tang shisien wa ong phi Jisu ïarap ïa nga. Ong rangbah ki tu. Kim than ki ïa han de tu. Dei tang shisien ong ki Jisu ïarap ïa nga. Shabash babu. Man le por. Man le por to ong Jisu ïarap ïa nga. Lada ngait phi ïa Jisu. La mem u jing, la mem ngait phi. La sangkhuh phi kdong na di kle. Klam si. Kubu acharam te khuh phi pdong ne. Ai sa ong Jisu ïarap ïa nga, klam si. Ïa wan ïarap ïa phi, Soitan mih sha ka snam. Chat, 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 chat. Bah Soitan, ym tip u ïarap ïa phi, dei mih shna ko, ma tip. Jisu ni, ma pat phi dang phi Jisu ïarap ïa nga. Da wan ïarap Jisu, oi pynkhai phi, khai kong, khai kong, khai ma, khai ma. Ïoh sa ro, bun mi shini phi, doh thiah phi da ku ka shini. Khai, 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 ïarap phi sa ïa. Kam te. Nga ba man pa man bei ki sa khmat, hi kam ong ki babu ki rangbah nitai. Jisu ïarap ïa nga, man la ka por. Man la ka por ïa mai ïa niam, Jisu ïarap ïa nga. Man la ka por saw ïa beh kuri matang di, surang ni katai, Jisu ïarap ïa nga. Mato bi, hi di ïoh lad ïa beh. Kata leh nang bun ko te, man ong suan pa, ma mem di wei, suan lai, di ïoh du, ai ai, yang suai te. Ïa ïoh ïoh la. Di ïoh du. Da dep ïa soh pa ko bei, em bu em. Te sñiaw phi, ai wan te Jisu ïarap ïa nga. Jisu ïarap ïa nga ka dang ha kurim. Une u snem ïong ki pai rngei, wa tip nyngkong ïa U Blei. Hai, da ko ai signboard, hala ïa tai, ka signboard, pat biang sbit ki dua, ym pu ïa lyndet. Da ko ai tai, o pai rngei. U snem ïong ki pai rngei kiba tip ïa U Blei. Ne wan tip ïa U Blei, ne wan lai u mane. Ne wan tip ïa U Blei, ne u pule ka ktien ïa U Blei. Ni te ni, ïa u skhem ka jingngeit, bud ïa U Khrist. Ni te ni, ïa u man missionary. Man missionary di ïa beh kurim ma. Man missionary di ïoh sih ïa ki pyrsa kurim syrang kynthai. Kata man missionary. Haba ka khon da wanrah ka pyrsa u heh ba khmeh u ne. Poi itu, nga ngeit ïa lade, nga ngeit ïa lade, nga ngeit ïa lade, nga ngeit ïa lade. So dei ong kam te. Poi sa ong ki jar jar ne khon ini ïa ni ïa to. Oh, kurim ma beh. Kata biang nang da wun mynsiem kam te. Nto dei u ong ne, nga ngeit ïa lade ne. Nto ka khon ïong phi da ngeit ïa ïong ïong me. Me mut nga, ïa nga. Ïong phareng, ME mut ïa nga. Ba ki khon ïong nga. Ka bei da ngeit ïa lade. O da ngeit ïa ka khon. Pu ong nong pyrsa nong la ki phi ïong eh, ong ka wer wer. Ka poi phi pyrsa. Tang te poi. Tang to ong nga ngeit ïa lade. Pu phi ïa phi mo ngeit ïa lade. Ma te dang, ïa nga. Ko Jisu ïarap ïa nga, ïa te ko. La poi kum bi radang ko pyrsa bi ïa u khlem tip. Poi kum radang ko Jisu ïarap ïa nga da jan ïa tu lok. Ïa ba. Ïa ba li mi jekman. Ïa ma ila di u ïa ma ïa u ïa tu. Khynroo khyllood ki khon shynrang, khynroo khyllood da lade, khon kynthai pdiang ïa u khynroo da lade. Te burom ïa te jingpdiang ïa ki. Haba nga ngeit ïa lade, nga ngeit ïa lade. Haba nga ngeit. Da lade lei mo. Duwai pynban. Ko Jisu ïarap ïa nga. To ïa u pdiang ïa u pyrsa, ïa kane ka pyrsa. Ka wan ïa u. Kata ki kyntien wa pan Petrus ne ka sngi. Duwai ong Jisu ale jini. Da wan. Em ruh beh Jisu. Ma to de i de. Kam te pyrsa ïa ka de nang jyllop ne hoi. Em ïarap de kam katai i ïa kara kara. Ne ïa de hoi. De i kam. Re Jisu ni ong Jisu. Ong Petrus ïarap ïa nga da ngam. Ko Jisu ïarap ïa nga. Ïarap Jisu ïa u. Kro wa du u dang ngam jyllop. Te i lini sa kaman lada em jingeh i. La ki kam ïung kam sem, ko Jisu ïarap ïa nga. Ai kam Paris, ko Jisu ïarap ïa nga. Lada kam shi khynroo khyllood, ko Jisu ïarap ïa nga. Ka u jied na pyrdi kiti lyngngoh ngut. Kawi ka A, kawi ka B, kawi ka C. Lyngngoh ngut. Dei kiwa maya. Ïarap ïa nga ko Jisu ïa u jied da kawi. Ato bi, mynta shong pynleng ngut, wow. Phi ba than shong pynleng ngut, kat ba sñiaw pynnat ka te kso. Hoi ngam te, mhoi. Ham tynjuh U Trai U Blei jong phi, U Trai U Blei wa e i ka met ka phad jong i, ka long rangeng ban rangeng jong i, shaniah U Blei. Man ki missionary kiwa tip ïa U Blei, sdang ne ïong ne sem la jong ko pa ko dei ko kwan ko kti, ïa i ne skhem ka jingngeit ba da bud ïa U Khrist. Kam da thoh tai motto tip ïa U Khrist, ïa i ne skhem ka jingngeit ïa U Khrist, bad man ki missionary, naduh dang khynnah. Ha ki kyndon balang barit u la sdang sngewtynnat, u man ki kam ki missionary. Haba lai jingïeng sha ïing ma ngam to, i father, i sister, haba lai sha ïing. Sngewtynnat i ba duwai ki khynnah kian. 7 snem da tip ki duwai. 9 snem da tip ki duwai. 15 snem da pliah ma ki duwai. Sngewtynnat da duwai ki naduh dohnud, naduh mynsiem. Ym to na ka jaka. Na dohnud. Katu to ka jingkwah Jisu na ka bynta ïa ngi. Te sngewbha ki kwah chem jingeh. Ho ïa Jisu, ko Kynrad. Hangno me don? Nga don hangne. Shah ngan wan sha me. Ale wan. Lada em jingeh ïa ite i por, Jisu ïarap ïa nga. Jisu kloi ïarap, te wan wan i por, ba chem jingeh phi, la u man pa ne ka man bei, la ki hynriew ne ki khynlut, la ki khon ki kti. Te sngewbha kane ka khubor ïa kane ka sngi burom, ka ktien jong U Blei ha parish jong ngi, u man i ba shlur, ba stad, ba shemphang, bad ba sngewrit ha ka jingim Khrista. Em ïaroh ïa U Jisu Khrist.